YouTube channel jenga nangkong nga singangu yo bleu balai nga kan galat bagai yo berpermi ikani ke video hakane ke YouTube channel jenga pila bani hang ne yo win ki samla banyak ya kena ka bicycle ka baunu samla ka jinya chu ka jingspeed kalong sha saupe patha ka bakhadu mar ba ka jingspeed ke chu ulano sharut bat ula shitom kato kanen nakamet chu namar ka jingspeed sa ka dia ka permen mit ndala poy ha ka chaka ba jum ulano sharut ya ka bicycle rangkat bar ka met chu kumcha kun ki kun samla china kete akhirnya bicycle ni hapinya kali ka permen mit ka permen ski kema ba pinde ban tasbitan pide banda pikir ban husiar ba yala ka chong ka jing mar ba ka jing mi ka chong ha ka jing pikir par ka chong ha ka jing husiar klem ka jing pikir klem ka jing husiar yala ka chong ka jing nila ban boy syariat na nila ban boy syariat mar ba ka de ka jing na jing pi nuksa ini samla ibanya klem da pikat kam tama ka permen midru speed hadu saupeu